ba brom hau pa bada kun bang sim bakul kumba kan long ha ka ba mining kong kum chum in da ba the bar jinom la jinom amen ha ka time of pa bada kun bang sim bakul amen kok pa jongi ba neng ka long ka bakul ka deng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kan dau kumba ha ne to ay imenta ka jing pam jongi ka bahala kasni bab to map yangi yagiring kang jongi kumbangi runi map yaki balas ni yangi but what yalam yangi shaga jing ban shoy henry ka palat yangi naga bas nium kublai ko maria kubadata ka jinga ay utrag dan bathala kar kuya phana banengin khai badakar kuya usol ko jong phau jisu ko maria bakul ko kumi jong ublai the wine of banda jong ni gudam pop menta batha ka por ka jinya ka jong ni amen ngangi thau ublai upa badan bor baro unong thau ka paneng bat ka khandau bat hau jisu christ ukun ba marway jong utrai chongi yau bala punau men sim bakoi yau bala khana ka maria theisuti yau bala shale ben hako pontius pilatus lazar pna yau ulaya bala tep yau ulahir shaki payam hagasni ka balai ulami pat na gi bayap Lagiu siya beneng usong siya kumonut lay papadon barbaro nang taon wan tatan basyar yakapay imbat yagipayam ngangay tao mensin bakoy haga balang yaplik bakoy haga jinyas loki rikoy haga jing map yakipom haga jing mi pat kado pat haga jing imbam chikut amen kok pa bam chikut ngaterwa hame yakamet patgasnam kamen sim ba jinglong lay ukun ba I jong me utrai ken ra jongi u Jesus Christ bantan tiang nagbanda ki pop jongi ba jong ka birthday baro gawe namar ga jing sha shidam bagorit sa jong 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 kopa bam chikut ngaterwa hame ya kamet patgasnam kamen sim ba jinglong play ukun ba I jong me utrai ken ra jongi u Jesus Christ ban ben piang nagabanda ki pop jongi ba jong ka birthday baro ka way namar to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way to isne yangi bat ya ka birthday baro ka way ngaterwa hame ya kamet batgasnam kamen sim ba jinglong lay ukun ba I jong me utrai ken ra jongi u Jesus Christ ban ben piang nagabanda ki pop jongi ba jong ka birthday baro ka way
Namarga jingsha shidam bagoritsa jung u. Voisne yangi vidya kapurte baro kave. Namarga jingsha shidam bagoritsa jung u. Voisne yangi vidya kapurte baro kave. Namarga jingsha shidam bagoritsa jung u. Voisne yangi vidya kapurte baro kave. Namarga jingsha shidam bagoritsa jung u. Voisne yangi vidya kapurte baro kave. Namarga jingsha shidam bagoritsa jung u. Voisne yangi vidya kapurte baro kave. Namarga jingsha shidam bagoritsa jung u. Voisne yangi vidya kapurte baro kave. Namarga jingsha shidam bagoritsa jung u. Voisne yangi vidya kapurte baro kave. Namarga jingsha shidam bagoritsa jung u. Voisne yangi vidya kapurte baro kave. Namarga jingsha shidam bagoritsa jung u. Voisne yangi vidya kapurte baro kave. Namarga jingsha shidam bagoritsa jung u. Voisne yangi vidya kapurte baro kave. Kopa bam jikut ngadar wa hamme ya kamet bat kasnam kamen sim ba jinglong blei ukun ba I jong me utrai ken ra jongi u Jesus Christ bandan diang nagbanda ki pop jongi ba jong perthei baro kawai. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shito bakor disar jangi. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Kopa bam jikut ngadar wa hamme ya kamet bat kasnam kamen sim ba jinglong blei ukun ba I jong me utrai ken ra jongi u Jesus Christ bandan diang nagbanda ki pop jongi ba jong perthi baro kawai. Namarga jingsha shidom bagorit sa jung u. Snei yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shidom bagorit sa jung u. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shidom bagorit sa jung u. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shidom bagorit sa jung u. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shidom bagorit sa jung u. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shidom bagorit sa jung u. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shidom bagorit sa jung u. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shidom bagorit sa jung u. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shidom bagorit sa jung u. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namarga jingsha shidom bagorit sa jung u. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Koblei bakut koblei badan bar koblei ba im chinom. To isne yangi bat yaga perthei baro kawai. Koblei bakut koblei badan bar koblei ba im chinom. To isne yangi bat yaga perthei baro kawai. Koblei bakut koblei badan bar koblei ba im chinom. To isne yangi bat yaga perthei baro kawai. Kalitani jonga jingisynei jinglei. Ko jingisynei jinglei ka bakar soi na ka shadem upa bam jikun. To isne yangi bat yaga perthei baro kawai. Ko jingisynei jinglei ka burom bakrao tam. Niaro yaga jingkrao jong me. Ko jingisynei jinglei ka jingmaya bam la shampang. Nga shanya hame.
ko jingis nei jimplei ka umpoliu bakar soi na ga jingmaya jonga trinity bakut nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka ba omla ban chempang da gibril ne da gi angal nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba mi ga jing em bat ga jing khmen nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka ba khan korbanya ga baneng nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka talong ki kam phala bat ki jing phala baro nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka ba kem thup ya ka prthei baro ga we nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba wan here sha ka prthei ha ka tur ka tin bala wan long do nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba mi na ka dimong ka donut u jisu nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba don hapo ka donut u jisu ba da jingis nei kam tam ya ki nong pop nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba don ha ka eucharist ba kut nga shanya hame ko jingis nei jimplei ha ka ba seng ya ka ba lang ba kut nga shanya hame ko jingis nei jimplei ha ka baptisma ba kut nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba pen mang hok yangi nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba sin rang ya ka jing em jongi nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba ka thup yangi kam tam ha tamir ka jing yap nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba ayangi ka jing em ban ne chinong nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba don ringkat bat ni haman ki benda ka jing em jongi nga shanya hame ko jingis nei jimplei ba yada yangi na ka ding du jok nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka atyar ka jingkala ka bamut kinong ko ba e donut nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka jinglingo kyangal bat ka jingbam shampang giriu kuit nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka jingbam la shampang ya ki jingmaya udlei nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka basay yangi na ki jinjin jar baro nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka talong ka jing sug bat ka jing command jongi nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka bakhot yangi na ka jing suda sha ka jing imba shisha nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka bagen thub ya baru ki mati jong u nga shanya hame ko jingis nei jimplei ko pans nge jong baru ki jing thau udlei nga shanya hame ko jingis nei jimplei ha ka ba baro ni o jingis nei nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka jing thangen batyang ya ki to ki baling amen sim nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka jingkarmen ki to ki ba de jingkarmen nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka jingchathai ki to ki ba shem jinjar nga shanya hame ko jingis nei jimplei ka jingla na ki klam nga shanya hame ko snam bat ko batui na ka dono jong jisu ban long ka thamai ka jingis nei yangi nga shanya hame ko snam bat ko batui na ka dono jong jisu ban long ka thamai ka jingis nei yangi nga shanya hame ko snam bat ko batui na ka dono jong jisu ban long ka thamai ka jingis nei yangi nga shanya hame Gerku